megalayapost.news. Kumba kator bashnong mau kerdem dangshan kalapan syai lor kajing keno ke kongselin supai persya yorong bashnong badia kador bashnong bakam don kenu kajing le don bor ki jaka ki puta baru bawat ka kur supai kim kersyan ya ke kongselin supai bat mentapat ke kongselin ringkat ke kemi jongka kilather biang persya ya ke shnong bad yorong bashnong baulale don bor ya ki jaka ki puta ki jongki kumbalapan paun ke kongselin supai bat ke kemi jongka kabalano hakarta kilather teng e ben ya yorong bashnong bat ke shnong bakilale don bor ki jaka ki puta klem dayo jingbit ai na ksnong badbaro ki jingkno rong ba snong kadai ka bau kwa ban khanglat ya ka banle ya ka project jongka lengba ka snat trikam jongka ka blatep kum ka jingkermen ka kongselin supai klapan shairu bo rong ba snong persyang ban pensung thu baklai ki pajba da ka bashim ka kerteng non tribal ubadai advisor jongka ka te snat trikam jongka bala ai kerteng jingkermen bad balapan shairu bo samson prakash udai tang advisor ubayarap na ka benta ki project jongka ban yo ka jingkershan na ka sarkar henry namar bo rong ba snong kwa ban khanglat ya project jongka ulashim kabu yo advisor jongka tang namar baudei ubar jela na kaliang ka kemi jongka ru klather ting e yorong ba snong kabala keno baulale don bor ki jaka ki puta jongka bat kala kan shai bakam aila satya ban musliai ki jaka ki puta jongka bat ka jingpha pen prai ka kenro jongka surok ru dei ba pha maka kum ka kemi kabala ai ka khi ka khan ya ka khun khadu ka selin supai kani kemirat ka badai ka kemi jongka konselin supai klather ting e ru da ka baong bawat la kala temen karomaila banle don bor ki jaka ki puta bat kala kan shai ru ba ka snong ne ki khun ki ti jongka kim don bor wan musliai ki jaka ki puta namar kum ka kemi kala ai ka hok nong kanti ya baro ki khun bar kat kum ka dustur khasi baro ki hi ki khan ka dei hi ban len shaka khun khadu kani ka meirat kala kran shairu bakano maila ban le don bor ki jaka ki puta balada orang ba snong ne ka snong ki kwa ban le don bor ki la ban pha set patok shuai ka namar dei maka ka bala pha e ki khun ban le pen prai ka kan ro jong ka surong bala shim jo bor ka snong ya ka jaka jong ki ban shna surok klam da yo bor na ka yen ka san jong ki bunna phi phila ithu yanga bat phila yu iru yanga banga shem jing e banga yakandu uni ubriu klan bor ubadei urang ba snong jongi ubala shem shibun ki jaka jonga aga banengkong uthit tang khandiat ka jaka umbala shipos namanta namar bangi haban siu ya ka bai hospital ipa bat ya ka bai klap no jongi nang taru ula khang ya kalenti ya jongi shaka pentor hali kaba jongi daga ba usna ya ka surok PWD klem kanu ka jing panjing bet ula shna ya kani ka surok lakum ka highway kaba omdan basa lani omdan basyong manu na main road straight hatu hayeng jong utang mo umarway ubade baniyat na kani ka surok kumba pitir mention sinem ru ngala sya insol hador barhol bad ngala let dan complain sya ki pulit bad hadu menta ki kelem le e menta la jan shisnem ban pen i ya kani gajing e syapang gajing ya ka jajaka uni uri usian bud ula pen kelai ya ka fokus jong u ana gajing ya ka jaka sya ka non tribal nitip babun na phi ki ba ya tho bat ki non tribal kuntu ya iwe men junga iba ya tho bat non tribal henry hadu menta ki ya im ki sa hapo jong kan kisnong kumbang item ha ka six schedule state kum ka Meghalaya non tribal ula bangirap ini tang kumnu bangin yo profit na ki kendo ki siap jungi henry umla pat banshim ya ki jaka jungi tang u tribal ubala banshim ya ki jaka jongi u advisor jonga udei non tribal u badiru u kristan u bala tre ya ki project ki bahe hapo baro kiri ngala kerpat i u la bonsin but hakani ka hakan aune usne bamenta ulawan banyarap ya nga bun na phi ki bala itu u nga la apply ya ka arkurur shiting project na government ha ka ba day tang bangan shula ban penbiang ya ka ying kesem jonga lani bangan penbit penbiang ki kun jonga lani ngan la ban yo ya ki kun ka jing start ka jing nang day tang kata henry ka arkurur shiting project jonga ka la ru
ban aikam ajam ye phi ki parasnong ki parathau lani kini ki marjan marpa mo ki badon kam ye ka kam kum ye ki khun samla ha po jong kanika project badminta urang basnong ulayo ya kanika life way grow project tikunta sya yang bangan yo ya kanika project da ka ba ai ya ki kot ki badon kam bad da ka ba file FIR persya ya advisor jonga hakaba urang basnong ula ye kendu mark mat bat wada ubat advisor jonga bat ula khot smubha ula invite ya ban ya kendu ya CEO project jongu ban ya rap ya ke export hadin ba ula tip bangala yo ya kenika arkul project usnu thu ba umla shu ban yo kumya kising kishandrai bat kiwe marep ha ka dor ka batat jong namar kinong rep kila ban yo ya ka dor ka babiang na ka project jonga kumta ula pen kala kloy ya kani ka jing ya ka jaja ka bat nga ula khang ya ka project jonga bat ula pesiap man simru ya ki hinmen ki para jonga ban persya ya nga kumba pila juyu ba baro ngiju shania ya urang basnong bat ngiju sanyi ki kot klem da pule ba kumba pila yo ba urang basnong jungi upen ha ka news kumta katu kat ni ki henmen jonga kila pha ya nga ya kani ka shiti ban wenno ya ka kerteng jongki bat ya ka san jongki na ka tu ka shiti ka ba kila pha sya ka na ki kursu pai sya ka sya urang basnong nyamar ba ki suthu ba kani ka jingle kani ka jing persya kalong ka ba bean ba kalong ka ba persya yala ka jong ka para khadu phite baro na phi ngimde ban shu sakut ha ka jinduk Henry ni de ban long ki barus pa kum urung basnong ubalayo like way gror lada pidon advisor kum mga ubala banirap yepi ban penyo ya ka government support but ula ru ban penyo shipo hadu san polak lada pidon jaka bun na pi ki balay kandu ya uni advisor jonga pitip ba jushim pisa jushim ya ka fees ya kanu ka fees naki para kristan namar ba ngimla kristan but ngin ai pari khendiat ka pisa andangi layo ya ka profit ken mau ba ki advisor ki babha ki de ki barem dor ki barem dor bah but ngamla ban syem wat la ngala wat la bun snam menta ngamla ban syem pum une advisor ubaya rap ya nga ban sedang ya kani ka kam klem kanu ka jingsiu aku ban ye thu ye pi hang ni ba ukpa jong une urang basnong kaman shua ude secretary snong but ki sufai family ki don kambun ke jaka hapo jong kani ka snong ha kata kapor ukpa jong uru ula persyang ban syim ki jaka jongi kumta iba syong hangni bat nga im ailat ba unshim kita kejaka im ailat kumta ba hui kesni haba ula buat ha ula wan ula let sya kata kedukan jungi bat ula penprai ya rishot yin jong kadukan jungi kaban kesno kumba pitip ba kidon ki wei armut ki henmen jongaru ki ba kuakwan ki langat ha kanika trap jong psen kaba pen kan mau yang ya ka wei ko story ka ba nga pinde men ba nga dang late school kadi ka story ba ni tu ipi kalong ba kila don armut ki knai ki ba ya kani ya utau jingbam wei jingbam ki kani bat busing ula wan hak takapor ti ong pali pi kani te kita ki knai ki ong ba ni kwa ba ni di ba yo ni jingbam jongi ban ya pia yo ni jingbam jongi te kum ta busing ula ong ai ngan pen pia mga bali pia kani te kum ta ula pen pia i te jingbam ula kadia te jingbam ki ar benta bat wi berit wi bahe te kita ki knai ki dang ya kani shu kum no bahe no berit te kum ta busing ula ong ai biang ngan pen di ba biang mga nang ta ula dat biang na jaka bahe ula he biang se jaka berit mo kum ta umla in pen biang pen biang re ubam si bang na berit coba he biang coba berit biang kum ta ter hadu bau ta ujung bam ulalut daka ba ubam to pesen ulalut te kita ki knai ki la shu yudu ki knai kim yoi esho na mar ba jung bam barang khoi
baro uwi ula bang dodu utau besen ti kani ngakwa ban kani kalong ke message na kabantaki henmen ki para jonga bat ya pi baro ru ki basna email jongaru ikwa ban ong ha kani kapwa ya wan tu kular ya kata baro de kat mon gatip berkati du de kat mon ka pi ki para uhet baro wat wan tu kular ya mela ai khandit ile jiwan tu kular me ta tip berkati du te dep ka se ile jiwan tu kular pi ya ka para ya sukur pi ya bahar pi ya bisini pi si para kibru ile kop herada pi si para ya bisini pi bahun pi ba ai pa nai senrang kan thei baro ile si ya bisini si para ile si ya at yo dong so nong ai ksuk baro tuste oroba chnong ba yo dong u da pi si para ba nang ya bisini pi nang ya anut pi da de ga ti berkati du te kat mon ga da de ga te du la chong ka krpok pat hadin ha bala du ga te ong tuong ong ta te du ki kon chong ma kan the ba chan rang ile je wan tu kular pi la ai bha pi ki ba ya le bha ti ya yo ai pi ka te em tanga ra pli em kon ra pli ye ki psai ki kon ka ya nga baro ye ba psa pang ba nga ba ka hi do da pang ba nga le de we u kon san rang ba em ra si wan ai u si pi ba ai bai da wai ru sa hospital ngala arsin la sin ka chan rang ka kan thei be em here ba kha nga da ka chi pho khat san ngut e ya men ta pa te wan tu kular pi kat ba mon ka ba lut yang ka ba pe yang tingir ka hidu de dep ka tu ka ba psa yang menta ba ka ba psa yang ba ai bam yang ba pang ba chutom ba ai pisa ka pli ai ka ba ya ki khon ka ba yang ile je ta klar phi ile ki khon nga te tang si ana ba ai r phi ong r phi ho me ka ni ha pi ji yo ti thit jim bam pi ji thit da wai pi ong r pi tadot kan thei sin ram tang ji wan pe yer pi ile je wan tu kular pi kat ba mon ka nga ta ai ti le nga ka khon khat du wa ka ye jong i ji khasi ba che ya ka khon khat du de wat ya tu kular ba re ya ka mai la ka khi la ka khan la ka ye pi wa wan tu kular de ka kat ba mon ka tu ting yer ka chi du te ile je wan tu kular da pi ki sin rang ile de pi te le sin ka ta ya ri hok ya ki khon ki sumar ka iki kur ile ki para ile te em hok para ki sumar ya ki khon ki ti la chong ya ri ya sai ki khon la chong ye le bha yo ti ya iki ki ya sumar ki i ku no pa kani ba ye upli pa sa upli hadu ka yin ka sem pen biang upli hadu ka ki sam ya pi mar khandit baro pen biang u ka nang im u mentala yap u te pania kulumar pi pania si pi para ya bichar pi ai tai ba ai ba nga ta ai nga ha ka khadu ri ai te ka rukom chung i ki khasi de ha ka dale ben ga dele bha ga ba kit ipap sa kai le ben le ba ga ya ka kame pi la ka khon ka tanga pi ba bhai la ra pi nga ji ya sumar tang je wan pe ba we ba em re wan pe pa ye ba ong hu hep ba ong here tang ji wan pe cha po hospital kum no me la kham chai ong ra pi ai nga kat ba mon nga mo wa dia bi sini re pi la pen kam nga ya ka pi ka khan ya ka hali hawar la ai bar khandit ka per karsa kanongrim ga ye la ai emre ki ya thit ba pi
ida du nang sedang kanika sinong la sim ting tho ukpa baro uni ulum tiyo wa pigi kon menta patela yo la ai uru ya pigi kon mar khandit ile ki ya bi sini pi ka ba tip de du ka ba tip de yo ai ka ba tip te du ka se ile ki ya bi sini pi pigi ba ba tia yo ai pi patiam ka ba de du ka de dep ka se wat ya bi sini re tinga kon khadu karukom ba i khasi de ka khadu ti ai baro happy baro la pen kham hi uye wo wan ti klar hapo ka kur ka cha hapo ka yin ka sem jong i don hok hi u yo bor hi u da long ma kana urong ba chnong long ba rong ba uye ba don bok don bor u jiwan nang imbanga da temen ma kana ka ba ra yang a chayin ban bi char yang a nga la ai ki kon ile jiwan chun u ba ai ya ki kon nga ai ti nga ya ka khadu karu kom chong i ki khasi de ka khadu ban lum ban lang ban sim ya ka kat ba yo e ka kame ukpa ila pung kham ya kini ki ba mi yin ya phi ba mi yin ba la ai mar khandit de don parte de ya du hika sakat ka ba de wat ya bi sini rekon ya suk be si para uye bawan tukular utarong ba snong don bor me rong ba snong ba si wan tukular hapo ka yin ki bru mela me tang hakakur ka chat la chong ki kon ki ti la chong me dang phaong iye ji wan ku tukular me ka yin chong a kat ba mon nga la tip hinga da du da sha nga ba cher ti pan nga da me cher ti pan me da nga me senchar ra ka yin ka sem me ki kur ki para me ki kon ki ti me wat wan tukular sa ka yin chong a nang im ba nga ka me da de ki da bam ki kat ba mon ki da tingir ki hidu te tang ba i ka me la pan tipi la pan biang e ta ai ikarukom kami ikarukom ye ka khadu si ai pen kham da yap da im da de da bam ka bakat wa mon ka happy ki ba mi yin ba la ai hi mar khandit emer si le siling i hadu ka nori mi yin hadu ka kper hadu ka langkha mar khandit rewat ya anut de ka kat ba mon ka bam ka kat wa mon ka maพี่บาเดพี่กัดว่ามอนพี่บามมีพี่กัดว่ามอนพี่ติงเรพี่จีดุที่คนที่ตีพี่ดินเดปัดวันนี้ตุกลาระสุรกแม่ฮะปอกะปุดฮาลีจงอ่ะฮาดูบาดูยากะฮาลีบารอดันลงมากันเอารงบาชนองบาสักปุดฮาลีจงอ่ะบารอที่วันชนะสุรกแม่งาสอบหางาโหรงบาชนองbale siling mele iben me nga kat nang imba nga katemben de nga char nga jiwan chna surok me hak kaput hali jonga ladu nga ba sikit ding ladu nga ba sikit ka ba yo surok suranga le ben me nga sobhar nga jiwan chna surok me tangka surok sinong ya kan ti lengkha nga baro ba sikit ka ba nga ba sikit ki ding ki sik nga ba yo pare la thau nang thau start me kat ka sing start me nga sobhar ga khele thau ka tai ka ye la chong me ka surok ha ka yin hadu ka badon ka yin nga tu po surok ba da po chingkir la thau surok me ibeng me ya i urong ba ye yang set patok yang ada ka benta kata ka surok ka ba pendam nga pendam dai wan chana me po kaput nga ile ibeng me ir me kan ti ka ba cikit ka ba nga cikit ding ya geding ki yang ki klau nga satu balai len ti sure da ka surok me chana me nga te pendam dai nga kai set patok yangพระya urang ba meพระya nga katemben nga baพระya ki kon ki pendamพระba nga ya ki kon ki pendam ya kata surok ile ba ibeng me dak ka po langkha nga ti thau surok
caka par me makat katai baro ika kor me de nga katukalum hame de nge tang kandit mantapan akam me baro dati mungkum kanika kor me dok so kwa aranga ti de kum hame te la ba de nga hau nong we la ba de nga hau buru nga perkat nga o de nga katili de nga hau hati buru te de ka prasnong pratau de tip nga kum ni ka kor me mo da tip kum ni de nga ya me i song me ta chalum la chong me nga perkat ka ta de nga hau kon ti ba hi nya sem yo chi pe yo chi ye yo ka ba chot ka ba pra ka ba ye menta da me chet chu kor me ya nga ba ka tu ka yin ha po ye ba dap po chungkir ba thau surok me i ben me da tik ngo kum ni te pa do so ya pa so je ai ki chaka nga da tik ngo kum ka ni ka kor me nga ka tau ba yin ba sem la chong kon ti la chong te to ai nga se de nga kat ki de nga ha u nong we jala ba de nga prasnong tik ngo te utai bat onong set chukor thap me chi bam lut thap me chi chim lut tang ba yo pisa sarkar ra me te khen me ya nga ka ba duk ka ba sha ka ba bi me tang ba start me bam me ka pisa sarkar chim me ka ba pisa sarkar thau len ti me thau surok me da chaka ki bru nga sobhar nga hata yak nga sobhar nga ya me hi plak te ku me hi wan ye kwa de nga manora de nga ha ubru de kat ba ong nga menta te ong chicken tin ba ong re kren re kom ta thau be ai nong be siti surok yo pisada ka sarkar da ki lak khen par me ya iki ba duk ba sha ya iki ba em chanrang re em rong ba em kpare de em kpar tanga kan thei ba to me le kset patok ya nga ba pha le pen pranga ile me nga de pen pra nga hakaput to nga ji wan thau surok me nga pen pra be ba pha ba nga ki khon nga ji pen pra ba le he ba re me yo bai nong hi me yo bai nong me da u nong thau da chirong ki ai bai nong ya me ba le ben me nga tang ba i me em kpa par te le ben me mo kat ka tu ka hot ka pot kat ka tu ka lum la ai nga khit me chi khandit de kam me ba ro thoi ka soวันกำพยากพุทธกิบรุงบัมพานังอิมพาตั้งกันนอพาวอะไรยับไปพายิงกระเซมกิบรุงดาเมจิวันตุกุลาร์ชีเย่ไม่ยังอ่ะชีกุรมาชีจัดไม่มาชีคนมาชีขี้มาชีไอปัญญาไงเมชีไอตุกุลาร์งะเม megalayapost.news